Kajing penong yang bani sakmat bani kun kene election MDC lor katong berkenong rim jong ban penwandur kim lang salang ban wanra sikajeng bha kasin syar khadar khamtam nakariti dusto kabagadai kap polisi lane kanong rim jong ga KCDC kat kum ga sik chidil kanong kat disik chidil kadai bandri ban suma ban yada ban penyak pisa ya kriti dustor belas endur ulang suam suam kaba kanorim jonga kanong ban penklan ya kedar bar senong kedar barat kedar barna di balong lightly ki mau bersio ki basang matia ya ki emlang salang kasin syar kada kaban long katkum kriti belas endur da ki patmen ki jun yadut kwa kola hada ita kadai banyak benskam mar kapang pedang yo distrik selo kadai ban penek benskam ya kriti dusto de plasen dong suam sua katkum bla sai natia namba kedal bar senong kedal barat kedal barna kabalai kanorim jonga kalong ba ladang job ni election ngan man ya ka politics kemudian kejeng penyak pun kabam ka politics kabalai na kajing pekmat nane kajing le sliang khmat da kinong mikman nda bagla job ya election man bonsin ngi kinong lam jong nda bagla job ya election klab don hagabor bonsin hag jaka kin san kin tia kim lang salang kasencar kadar man ai jing rap chakdab.com hot man yo penban katu sha ki jaka lane sha ki tu ki bamdai komman syong no Gari kisah dong India khamtam kenong ring nong rim yang kongres. Kalong ba ban kentio ya ki baduk naik baduk tam ki basyam jenjar naik basyam yatim. Khamtam maneram ni ki paj kenop ki paj tra ki rang ni tujuki. Kom makilong kenong rim kongres deh lor keneng nong rim ka kongres kawanta. Kom menong no khawrison ha ka por kongres khawrison kadai kejeng sandur baman lagi tloyen baman lagi rempeyen kadai ban yo mana tloyen kadai ban yo ikau risau bar kapor juga yo am tang kau ndai nadu ka sini buata ndai bat kiwai kita kadai no rem ban sam ya ka yo ka kot ha kilong yeng ke beduk tam kaba terter ngan batai kan rem yo ka parti kongres ka banga ngayang kalamba ke kongres kawanra ke skim matemakan ki national rural employment guarantee scheme ne ki dai ki polisi ke kongres ka mudur babaro man kuyeng kilong yang mang sam ki baduk ki bejenjar ken yo ka bela ka kinno namar umdan ka uei du ka company ka he spa ne ki he spa ki bela man ai bela lene ban ai kam man ai kuyeng lai dai kan ni ka parti kula i jinga sendur gini ki polisi banamada ajing in gudok langkot ngan ong pi kum gaskim ai iwai indra awas yojana ba ai beduk ning beduk tam makin sna ki yang sem ki bam don lagi yom kaskom bat susur ke polisi kongres kemalong ke sematkat kan sayas ini gede polisi jong kongres ki ba perkhat i beduk bari becenja kan nongrim jongar badai kata ladang ayo ke jingaram na kaleng ke sukar komunong kemat ngan sam syak de hak ban yo kemalong kinong mi khmat jung anda pagimot man sam skin sekinong mi khmat seki pajba kiba dei hot man yo andai ki kli swa ka keteng yanu badai mana anda pagda tip bau tahal ni kata kim dei kinong bot jung ki pendun na ya keteng na kalis bagi dei mana kata ngi ju sngaw hang yang tai bagi briu ju la beri ba yau baru spa badon yang slap yo karantin ya baduk yang jot athai kim yo karantin ni kata kadai kanong rim jangan ban buat dengan ke polisi kongres kanong rim jangan ban buat dengan ke polisi jangan parti baneram jag ben kam hak sisa ya ke nyerap kata kadai banta cuma kaseng urulum kemui kimdon kata kanong rim ke baskem bakila ban yang lagi kijong kicat lani kedon kata ke polisi lani kanong rim ke baklain ke bakila ban yada lani ban kentiu ke ribat ke jaj mendiu jungi kaseng urulum kemui kumarong manore kidai tang inong sedian kumenong no kinong sedian
Lalu ngomong no kita ki kripal plan. Ki rang taba. Ki bamla ban yang lagi jang kijat. Ki kripal plan yang kum motor kum uri ki mla ban yang lagi jat. Ka seng rulum jung i kalong kum ta. Ndada ada election ki pihala pa ba ipin mana kum kita ki briu bala sya ban train nam ta kriye pa jai mriu. Ndala dep ki election ki pur hau ding ba de manu ki national party kum balong ka BJP mentah manu kisdien hanu kisdien ha NPP kisdien ha BJP bat lada ka kongres kawan ha bor klempep kini kiju ki kripal plan no ki jermi kin man sdien hi kat abadon ding ba bigila ban rak le sejrong ni lagi andai kem don norim na kata daw kam don jemut ban keso aki la long hapar hamadan mdoni RM habakun ngin habam khendeu la ne komong kitin temen namar usik lung hi berobor dang lung utheu Bandung benang dah habalo san larang ba kitmen jong udam khendeu banti la ka jong kalu kata ka dai ka bagi inga ka jenglong gini ka song lulum ka bana kata ka daw ngam song don jema bat ngam don mi don jing mentoi hiru man buat sing ni parti rolong namar ba ngasim ngalong kum sekretari ka masara na kata ka daw ngasong thu khamha ya ka sansar khadar ka sansar snong ka sansar rat ka sansar hima ngasong thu kumno ban penmandur ban pen klang ka dal bar hima ban pen imbat ban pen klang bar dal barat dal bar snong de ta kamat kum sekretari ka masara ngai ibadon sibun ba ki jing idu jing kermen ha kini ki polisi jong ini ki MDC ki baladem ka ba plan jong ki long MDC kamut tang kumno na jom MDC ngan le development scheme na le ki kam ki ba khla tang ban yo je mentoi na banta ba ken kiu jing kieng ban poi sha ka thong ban le MDC dai ki klan na ba dai gani ka tan rai ka dai ti ka ba ka kamram ki kalong tan sang ban tia ka sansar khada ban imsuk impalei ipat knup itrap ipat ba ipat lang ta ka dai banta ngah la de nam ta ki ma ngadon jeng mat ladang job hi ngan penwandur khamtam ka hima sora jong ngidon kam ban pun scam ban pene riti dostor glaseng lo shaman sura kum ka thang sim ka banga bu akhamat ladang job MDC ngan yele ban num malang ni ki khon ka ja ri ma ban pen song thu ipat ba mangidon kam ban thang sim ma kan ne byang riti dostor jong hima ka blas dang ban ja langa ka blas dang ban troñ blas dang ban senjor ha ka sansar khadar namar balai ngimburom ya ka mati ngimburom ya ka deiti la ne ka sandur ka blas san mlatia de long shwa man shwa ni don kamat pena bisa ya kriti dostor ba di masora ha jingya khun ngam ta I ki pai ba ki start kham ha ban yang ki thu ki la long ki nong mi khman kumi ba dona ban ni long MDC ka ka kam ka ba ile kumi ba tito star wel khan ila long MDC alte ila long kum MLA ka benta ka penlong I pade ban ya khun che khun byang ni la da dai ba la trai kat kum ka lenti ka ba la product ani ka ba ya la collection im don kam shu ban kan bas collection dai nga I manta ki sa bantan pai ba dai kum bang I manta ki pai ba ki la song thu kham ha ki pai ba amta ki phai shau briu ubra tip khambha ya ka sansar khadar kalong kum ningan ong I ba bun sien ke MDC ka dei ka benta jong ki bla jumlien ha ka sansar snong ka sansar tha dai don bun ki brio ki batang dal bar snong ru kim ju shong ka dal bar ra kim tip dal bar himalai kim don tip kita ki brio nda ki jet ya kum kita nda ki la job ki MDC kin shong pada ka dal bar ka ban pek ban khmi ya ki khle no sansar kalong ka ba etam na kata daang ong fi banang MDC don kam ki brio ki bala experience hagadal barsna ki ba jumlien man kit kam snong kamra cham ma kata ka dai ka banta ka kong san tam ka ken na banta ni ka kam hatu fi don jingkan man ban yo ka jing job umta ka ti ngadon jingkan man 100% ngadon jingkan man namar ngi bagi pai ba na baro kilang ki phai khmat changa namar long teng secretary masora mai kan doi bun ki kli no sansa ki rang ba snong ki bomde nak pai maru handai ni ki wei pat ki ilaka ni kendu ni long perlong ni ju pek yang man san man tia ni kim lang salang ka sansar ka kada